Ngai kublei fi baro si sien ke basngap ini ke jikai, ngai kublei fi ke kerteng ke Jesus Christ. Nadoni ke ketien ban ong kubne fi kata galong Bunsien balei kynram ke jingim, ja lenti ke jingim. Kadau hi dei namar ba ni sange ban shanya hautrai. Ni shanya palat hai tu jing sngo ibn hapo jomni. Ni shanya palat ke jing ong jung kibriu. Ni shanya palat ke jing pen sngo jung kibriu. Dene kadau ni sange ban shanya hau blei bat sami ke jing kynram ha ke jingim lane ha ke yeng lane ha ki kam ke jam lane ha ke jing adei. Jing khot yang ayu pi kalong yang in jet ban shanya hautrai de ka donut barok ban sange no na ka tu ban shanya halade pen kan noi fi ka kitab proverb kong kumni ka nong ka ba lai ka de khot ka san kong to ngai hautrai de ka donut song fi barok kamut ayu ban ngai kamut ban shanya teli haublai ngau ternat ik jing ong jung devin ngala shanya hautrai halaka sngi kata kaumut ngai kaumut ban shanya hautrai blei kwa yangi bangin shanya hau halakisni haga kitab proverb kalong ko balai dekat ke san kong to ngai hautrai de ka donut baro wat shanya halaka jong ke jing shampang haga lenti baro to plai ke jing ke jong pi hautrai haki por baro kumut kumta but what new yeldi ubastat but ngimde ban new yeldi ubastat kamut ayu kaumut banom shanya halaka jong ka jing start jong ni banom shanya ha ka jing sngo ka jong ni banom shanya ha itu iboi ibangi ngila banom shanya ha ka bangi shu tharai ka bangi shu antat banom shanya ha ka jing sngo ka jong ka donut ka jong ni henry ban jit ban shanya outrai pitip nem ka jing shanya ha ka jing sngo jong ni kan sukor ni kan yalam baklai ka jing im jong ni ka da ka jing khot ka long yangin bu be ka jing shanya ka jong ni outrai pen kan mau fi ke tin ke chu blei ka ong kumni ha ke kitab Jeremiah kalong ka bakhat niu ka dekat ka niu ka ong suk ta ubriu basanya hautrai habong suk ka mot on kerku yu briu basanya hautrai uba ka jing shanya jong u ka long hautrai na ba long kumuding ubla thong harut kiwa bat uban por yala ki stet hajan jong kawa bat om shepting habawan ka jing shet lemne kisla jung u kin yailong jerngam baraga snem barang rekyang om sumar kuslai lemne om pep ban seiso kini kita ka jingme na ka jing shanya hautrai kita galong ulong ku ding batung harut kiwa ubanom pep ban seiso kaumot kan ka jing kerku ko jung blai kan wan tu ha ka jing em jung ubriu ubabu ka jing shanya hautrai ka jing khot yang ayu pi kalong ya ngin jet baik ban shanya outrai compare pi don hapding ka jing do jing kermen pi don hapding ka jing no men sim jet pi ban shanya outrai namar ka bible kong baki ke kilong ki bala ha kita ke ba jet ban ngai outrai ublei ula ban le ki kamba ka jing em jong fi ha ka ying ka jong fi ublei ula ban pniyo pat ya ka pila do no ublei ula ban tei pat ya ka long ying ka jong fi ublei ula ban pen khia e pi ublei ula ban pen thmai ye kurim jong fi ki khon ke jong fi ublei la ban pendap ye ke jing kerdu ke jong fi naga daw shu jet pi ban bu ye ke jing shanya ke jong fi utrai what pet no blei henry one show blei one shajan jo Jesus Christ di kamba ha ka jing in ke jong fi nang ne shakman sange no naga tu ko ba shanya palat halde jet pi ban bu ye ke jing shanya ke jong fi hautrai nang ne shakman puli bhai ke tin ke jong blei ngai ye ke tin ke jong blei rung shi ke Jingduwai mat shakri blei nang ni shakmat phinu igi kamba kinja hagajing em ka jongfi nang ni shakman to blin kar khui phi lam ne ga tin ka jong blei nagam ta ka buram ka jong blei amen